Ka Hynñiewtrep Youth Council South West Khasi Hills District ha ka 14 tarik u Rymphang 2026 ka la pynkup burom ïa u Ïalam Lynti Rngad, u samla rangbah ka dong ka thaiñ, uba dei uwei na ki samla ba nyngkong eh hapoh ka district ban pass ïa ka AFC C license na ka All India Football Federation. Ha kane ka sngi pynkup burom la ïadon lang u samla Pynskhem Kharjahrin, President ka HYC South West Khasi Hills District, bad ki dkhot jong ka seng. Nangta na ka liang jong ka seng ka la kitbok kitrwiang bad pynpaw ka jingsngewkmen ïa ka jingtrei shitom jong une u samla uba la ïoh kheit ïa u soh ka jingjop. Wat la u dei ban ïaid shibun ka jingeh, khamtam ba u wan na ka longïing longsem kaba duna ha ka ïoh ka kot. Hynrei ka jingjop ka jong u ka wanrah nam bad burom ïa ka jylla bad khamtam eh ïa ka dong ka thaiñ hi baroh kawei. Liang jong ngi ka HYC ngi sngew, kum ngi sngew, ngi sngewkmen shibun ba i samla jong ka dong ka thaiñ i la ïoh ïa ka certificate, ka AFC. Te kum ka dong ka thaiñ ngi dap da ka jingsngewkmen u samla Ïalam Rngad iba la wanrah nam rah burom ïa ka dong ka thaiñ. Te na liang ka jong ngi kum ka seng ngim don ei ei ban ai phi, hynrei tang ka jingkitbok kitrwiang ba haba phi la ïoh ïa kane ka, ba haba phi la ïoh ïa kane ka certificate ba sngewbha ba pyndonkam ha kano, ha kata ka bynta ba phi la ïoh, bad nga kyrpad ba haba phi dei u nongïalam lynti ïa ka district jong ngi ba phin ai ka jingshakri kaba kham bha shuh shuh nangne shakhmat. Te na ka liang ka jong ngi kitbok kitrwiang ïa phi ba to nangne shakhmat ngin ïa trei ryngkat bad ngi ba phin nang trei bha shuh shuh ïa kane ka kam ka jong phi. Te khublei shibun. To, lyngba jong ka por kaba mynta na ka liang ka jong ngi ka HYC South West Khasi Hills District, hadien ba ngi la ïoh jingtip ba iwei na i samla rangbah jong ka district jong ngi i la lah ban pyndep ïa ka licensee diploma course, kaba dei bad ka coaching, la pynlong da ka All India Football Federation, AIFF. Te ka long ka jingsngewkmen kaba khraw na bynta jong ka district hi baroh kawei, kaba ngi ïohi ïa ki samla kiba la poi sha kane ka thong. Bad nga tharai hi ba i dang, i ba i samla rangbah Ïalam, i dang dei u soh nyngkong dei ban ïoh ïa kane ka level, kane ka rank, kaba dei kane ka licensee diploma course. Te kumba ngi ha kajuh ka por ngi sngewkmen ruh ba i samla rangbah Ïalam Lynti Rngad i dei ruh i dkhot ba rim jong ka seng ka jong ngi. Te na ka liang ka jong ngi hadien ban ka por shaphang kane ka bynta ha kaba dei bad i, kumba nga ong naduh mynnyngkong ba ngi dap da ka jingsngewkmen kaba khraw ban ïohsngew ïa kum kata ka khubor kaba wanrah burom ïa ka district hi baroh kawei. Te hooid, shi kyntien ar kyntien ka shu long noh tang ban ïa bynrap lang kumba ha por ba ngi la phah, ngi la order kane ka memento tang ka kum ka dak ba ban sah jingkynmaw. Nga la sot ki kyntien kiba ban, ki kyntien, ki quotes, kane ki kyntien pyrkhat kiba kham jngai, kiba phi la ïohi lyngba jong kane ka ïohi kaba ki thoh, kaba la thoh ba ong ba rai eh rai dam, jar jar lynti phi, rai eh rai dam jar jar phi ïaid lynti, hynrei tang soh jingjop baroh te kin ïohi. Nga la pyrkhat ïa kine ki kyntien, kaei ka kyntien kaba nga la pynsngew mynne ïa i samla rangbah Ïalam Lynti Rngad. Kumba i la ong ba kam dei kaba suk ha kum kane ka por, khamtam kumba i la pynsngew mynne ba khamtam ha ka jingeh ha ka liang ka pisa ka pilai, financially. Te kaei kaba nga ïohi lyngba jong kane ka por, jong kine ki por mynta ka long ka jingkyrkhu ban ïoh ïa kum kine ki samla rangbah, bad nga ngeit skhem hi kan long ka jingïarap na bynta ka dong ka thaiñ jong ngi bad ka district hi baroh kawei ba ym ba ngin shu sahkut tang hangne hapoh district ka jong ngi. Hynrei haba ngi don ïa kum kine ki samla rangbah kiba la pyntbit ha kum kane ka bynta, nga ngeit skhem ruh ba ki samla kiba nang khanrit, kumba i la pynsngew da i samla Ïalam mynne ba Ngin nang pynkhlaiñ shuh shuh ïa ki grassroot level ha kaba ïadei bad kane ka bynta, khamtam ha ka liang ka football. Kumba ngi ong ne ba ha kawei ka sngi ngi ngeit skhem ba kan long kumba ngi i mynta, hooid, haba ngi peit baroh kawei ka ri India ka long ka jingduh jingkyrmen, ngi shem jingeh haba ngi dei bad ka football. Hynrei ngi ngeit skhem ba ha kawei ka sngi ba lyngba jong ka jingdon kine ki kum kine ki samla rangbah, ngeit skhem ba ngin long ka jingseisoh ym tang hangne hapoh district, hynrei ngin long ka jingkyrkhu ruh kumba ngi ïohi ba la mih shibun ki samla na ka dong ka thaiñ jong ngi kum jong Chester Paul, ki jong u Manbha ïa u Pniaw, kiba la lehkai kylleng kylleng hapoh baroh jong kawei ka ri India. Ngi ngeit skhem ruh ba lyngba ka jingmih shuh shuh jong kine ki samla rangbah jong ngi kan nang ai mynsiem ba ngin nang pynmih shuh shuh ïa ki samla kiban long ki nongïalehkai kiba tbit ym tang hapoh ka district hynrei namar ka ri hi baroh kawei. Na ka liang ka jong nga, nga sngewbha ai khublei shibun ïa ka HYC South West Khasi Hills baroh kawei, kaba la pynkup burom kane ka dei ka dak, nga sngewbha ka long kaei kaei ka jingïoh bor biang sa shisien pat namar ngi sngewthuh kumba la ong u president ba rangbah ka jong ngi, u ong ba ngi hap ban ïa kynduh bun ki rai eh ki rai dam kum ngi ki nongkyndong, ngi sngewthuh ïa ka jingeh ha ka leit ka wan bad khamtam eh ha ka kam financially, mut kam pisa pilaiñ. Te na ka liang ka jong nga, nga kitbok ïa ka biang ka HYC South West Khasi Hills baroh kawei ba kan nang ïai peit shuh shuh khamtam ïa ka kam sport. Phi i mynta ba ki bun bah ki samla jong ngi kiba don sap. Hynrei ngi shu kut noh tang ha i jingïaid lynti ba tang shipor. Te kumba nga dep ong ïa phi ba hangtei hapoh Punjab ruh nga ïakynduh ki khynnah Khasi, don uwei napoh East and West, uwei napoh West, bad uwei napoh East Khasi Hills, u Sam. Te kum kine ki khynnah ngi donkam hi ban peit mynta. Ngi la sngewthuh mynta namar ka kam ïalehkai ka dei kawei bad nga kyntu biang ïa ka HYC hi ba kan ïakren khamtam ïa u DSO jong ngi hangne, ban kham pynbun shuh ki grassroots center, nangta ryngkat ka advance center, khnang ba kane ka mission football hapoh Meghalaya, ha kawei ka sngi, kan long kaba jop. Khublei shibun.